Bethlehem Ali khôn bên riu tua ngộ tô đem us em kis em u trai ki trai ya ro ya u klem wai tungin rai husana ya ro hallelujah you Christ long bearing the car tungin rai husana ya ro hallelujah you Christ long bearing the car tu shat men to le risa nila yo kubor babha Wangin ai lucha utrai bulan ka lentika jishai lentika jishai Jesus Christ nong bên em u an shepherd thay giờ chính em u lối ban ai ấy ban em u bên riu u lá siêu ca cuna u sha yap ha lo ca đinh na Jesus Christ nong bên em u an shepherd thay giờ chính em u lối ban ai ấy ban em u bên riu u lá siêu ca cuna u sha yap ha lo ca đinh na tungin vai hosanna ya ro hallelujah you Christ nong bening the car tungin vai hosanna ya ro hallelujah you Christ nong bening the car tu shat men tu le risa nila yo kubor babha wangin ai lu sha utrai bulan ka lentika jishai lentika jishai Jesus Christ nong bên im u an shepherd thay ya chính im u lối ban ai ấy ban im u bên riu u la siêu ca cuna u shaya phalor ka dipna Jesus Christ nong bên im u an shepherd thay ya chính im u lối ban ai ấy ban im u bên riu u la siêu ca cuna u shaya phalor ka dipna tu shat men tu le risa nila yo kubor babha buwangin ai lucha utrai bulan ka lentika jishai Merry Christmas. Angel was now in the name, why he Angel was now in the name, why he na drong ki lom ki wa thai pen nhau su dong ki he wai Angel was now in the name, why ki na drong ki lom ki wa thai pen nhau su dong ki he wai